Yagni benta jongga kubor la OneRaSP daga fatafat online shopping store. Menteri Ketenaga Kerja jong kejala Meghalaya uba EL hek henne kelai poi tarik unai tung arja arpo ula pente baka sarkar kan ab eka kai phat na Ganesh Das Hospital halwa ke jingbam pediang ke jongka ya iwe ilong keme iba armet iba mut benwan kha khlong ha Ganesh Das Hospital ha gini ki khendiat sngi bradam uba hek ulai thuru bala ai por ke Ganesh Das Hospital lai sngi bakan cuba halor kani medical superintendent dong Ganesh Das Hospital mo halor kani ka bakila kem bakila ila kan rombak ong bak refusal of admission of pregnant lady mo Ganesh Das Hospital te kibadai ni napo bawa kedi besong besar namo tawar mo tinggal ong iki ngedokam ya ka immediate report balai ba la kan ong kan word kan tai le bakem sim la pediang ya itu ilong kami ibalik man kha postal igni ke shukos notice la issue mendin ke lai 4 Julai arpo tadau ngira ong ya ka medical superintendent jong Ganesh Das Hospital banai ka explanation dapat license hadian berpelayo pedang ya kami ka hiti kau ngira ong baik license baik berada banai ka jubam halor kami ka shukos Uniu Menteri ula kenturu ya barok ki doktor ki nurse bar ki nongtre jeng ki hospital ba ki dei ban long ki ba fikir ba banum pen kurmar jengmut ya ki bawan Pak Sumar hospital dan ne ki bahaya ngasam jeng ki nongpang mo namar ba ki patient hi they are impatient kimni man bo ila dia bade ha kataga ju anong rim kada banta ba ki patients ki long impatience manga bade doktor ki nurses ki long impatience ke bangla no kata le ni na do bas dangi ong ki man ka por hi along ba ka counseling time to time ki ban ong ba kim dei ban long impatient but ki patience tam patient number patient ki pang ki stom ki janjar ki myo jing exhibit kloi ki myo ki dawai kloi pin pesngam no ki ba ki bapri ki nongpang te mengarong kelalong na no ki nongpang te kan metoy yu nga doktor ne ba dei nurse